UCEM ke KHADC ba penyat sing CM ula ong ba kajing keno temu penjelan ke election MDC ha KHADC daki ka tu kat ni kadai tang kajing keran kentho balajan ke election. Haba keran bakila pathai khubor uba penyat uang ba ka council kala thau ya ka delimitation committee ban pet bagi constituency kemdei ban no shiliang ha kajing bun breu ha ka ba ki we ki constituency ki dan palat sanpo hajar kat badan pat ki badan tang khat 8,000 vote. Habai dei kan ni kajing yo kajong ka KHDC ban approve na ulat ka jelai ya ka delimitation committee kadai kat kum ka provision jong ka 6 schedule namar haka kredit ban rio 6 schedule la ailat bandon ka delimitation committee haba la idon kam ban penbaik renti ya ka jinglong jingman ka jingbun pat si bamihap ka area ka shnong ka lenti ka lek kawan te halor kini kinong rim la ban don ni ka delimitation committee kuman shpun kan mau haus nam arja khat lai ru kala don teng ka delimitation committee bla menjur dau lat ka jela but hang ni pin sakan mau hau arja khat lai shwa ban long ka MDC election arja khat sau ka sa du nam kalai kro but ka sami ka umsning constituency kum kini phi jing pen bai te mentaru hakan ni delimitation kuman shu anu kusa ka maulai dan kumasan pusan hajar kinong tebut palat ya kata but dangi nujor ba kalaban ka badan tangkat ar hajar nong tebut kala e jengai but ondangi kum ka executive committee habang ngimang ya kanu no ga jingeram ngimang ba syaki local MDC renti mo ngi ong equal share ni ai but ondala ai teng la isnei kum yaki nong nong molai kiju ka shnong mulai ka babun brio kayo kumbayo uni baduna brio ka constituency baduna brio hakaroi ka par te bat hakawi ka liang ru ngasmo ba ngidang dang kam hi ban penbai te kita ki boong ba kadai ka jingtmu ban penjengai election kadai tang ka jingkran nama la jan election ka julong ikum ni fitrei ka babahar sya keno hi phile kanu no ka kam sya keno hi sya tan lang siya kata ka politik si siya tan lang siya ka jingtmu bakum ni kamtay ndai na kalyang jungi te mismo ba la dan kami ka delimitation committee ban penbait renti yakini ki jinglong jiman jungi shnong thau but mentala da trikam lesa ka 125th constitutional amendment hapo parliament kan khasa nriu tuli constituency manu ban le kata ka executive committee kam don bor e ru em ban penkha constituency ke executive committee kam don bor e ban penbait yakini ki ki boundary jong ka constituency hakini ki Santali ki district kaditang ke delimitation committee ka ba kataru bla approve dau lat ka jelah mekalia mene pi ong ba ka molai ka bun breu pi phya